ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses. Experience global collaborations. Apply today. Kakam snew kat badang mi kiski kat ta kadang jor bah bar ha kuwe ke jingja ka blaja ha ke sting mi jang ka mir ka khandai trek men tau banai jemang ba kuwe ka kin hun runar bathmu bantu na kuwe ka bang kila pulam no namar ka jingbam la ban pli drawer jang ka bang ke jingja ka de ka blaja ka ribhoi district ha kuwe ka state bank of india ka badan ha ka than yam Icar kat kum jingtep lo ang ba ka de jingja ka laja ha ka ba ki runar ba bithu satya kila shim kabu ha ka jingdum jang ka mit kila rung jubor ha po ka bang da ka balit ya ka grill ka bedai na shedin jang ka bang kibla thmu ban luti de kala shukut no atang ha ka jing angnut ka jongki namar ba kim shim la satya ban play ka drawer jang ka bang ka bu pisa lapin tibru baya kene ka kam la paw ha ka step at photre ujemang ha ka ba ki Nongtuh ke SBI yam branch kila poi ha office bat marmar lapin tip no ash yam police station ban tokit halo kene ka jingja